57 ïa ki vote. U Hamjngai Dkhar u la ïoh 243 vote. U J C Dkhar u la ïoh 672 vote. U Ram Dkhar u la ïoh 59 vote. U Ma Kitbok Rymbai u la ïoh 1322. Nga duwai jong ka elaka Jowai katkum ka aiñ jong ka JCC 2015. Appointment, power and function of jurisdiction of the Loi Sordar and Wei Shnong. Section 18, clause 7 and section 23. Nga pynbna ha khmat ki paidbah ba uba ïoh bun vote u dei u Shri Kitbok Rymbai da kaba ïoh 1322 vote. U ban long u nongjop ban shimti kum u Wei Shnong jong ka Dorbar Shnong Khliehtyrshi na ka bynta lai snem kynti naduh ka 22 tarik November 2022. Ha ryngkat ka jingsakhi lang baroh ki candidate ba la buh ïa ka jingsoi kyrteng harum kum ka dak ba ki la pdiang ïa kane ka jingñiew vote kumjuh ïa ka rai jong ki paidbah. Lai sien ka shah jied ha ïung dorbar da ïarap kti, ar sien katu da ka secret ballot da ïa thap vote. La man ko san sien, la man ko 12 da dep da u kyrteng hynrei u man ko 15. Te ka rukom te nga sngew kane ka por dei burom ïa ki paidbah nongshong shnong. Wa ki da ïoh ki ïa ki tam ki jam bad da ïoh ki ïa ki rukom pynlai pynwan ïa nga. La 12 tylli ki snem ka dep kam u waheh shnong. Ïa i por u man secretary shadien kam da ong ari. La 12 tylli ki snem ka dep kam u waheh shnong da ki char ki kam ki ïa nga. Ka ïa khreh lang.